Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka East West Group of Institution Bangalore, kaba la don kumba 50 snem eiei bad kaba paw bha, ka khot admission na ka bynta ka nursing and paramedical course. Ïa ki jingtip ba kham bniah, call ha kine ki number harum. U Dolloi jong ka Elaka Jowai, u Bah Puramon Kynjing, u la pynpaw ïa ka jingangnud ban pynkhih im biang ïa ka Pastieh Ryngkaw hapoh ka Raid Jowai. U Dolloi u la pynpaw ïa kane ka jingangnud hapoh ka dorbar niam jong ka Seiñ Raij Jowai kaba la long ha ka 26 tarik Jymmang 2024, ha madan Kñia Pyrkhat kaba don ha Dulong, Pohali. Kum ban shu pyntip hangne ba ïa ka shad Pastieh la ju pynlong lai sien ha ka pateng Dolloi ban ainguh aidem ïa ki blei ryngkaw. Ïa kane ka jingthrang jong u Dolloi la mynjur da ka dorbar niam jong ka Raid Jowai. Bad ïa ka jaka la pynkhreh ban sdang na Lum Mukhai bad yn sa pynkut ha madan Blai Ryngkaw kaba don ha Tpep Palieh. Na ka liang jong u Dolloi u la kyrpad ruh ïa ki kñi jong ki kur bapher ba kin long kiba la pynkhreh lypa ïa ki wait ki stieh khnang ba kin dup lah ban ïashim bynta ha ka lehniam Pastieh Ryngkaw. Ka dorbar niam da rai ko ba pynkhih im ïa ka Pastieh Ryngkaw. Da em ka jingpynkhreh ïa i thaw chad Pastieh ko sdang da Mukhai. Ka chad Pastieh toh man ko lei sien ha ka pateng jong ki Dolloi. Nga u Dolloi sñiaw ïam rem bha lada ym ïoh pynman ïa kane ka chad Pastieh. Kumta kyrpad ïa phi ki kñi baroh u ïakreh lang ïa kane ka kam. Ma kane ka Pastieh Ryngkaw toh ka Pastieh ko ainguh ïa ki blai ryngkaw. Ki Khaso Waheh, ki Khana Parom, u Kñi Paswet. Ym ju em u ïoh u pynïoh ïa ki bru ïa jingkyrkhu ba ki e ki i. Lamba kane ka Pastieh Ryngkaw. Wa u ïoh biang u ïanguh ïadem. Wa u ïoh biang u ïachad ïakmen. Ha ka 5 tarik nai ni, da dep pynkhreh ïa i thaw hata madan Mukhai. Ïa ka thaw chad Pastieh da dep pynshna, ïa ka nan biar ka blai da dep pynshna. Iwa em kam tam to phi ki kñi kchu ka siang u buh nam phi ïa i thaw iwa nyngkong iwa wan i jingsdang yong ka shnong Jowai. Ïa u buh nam ha ka 5 tarik toh ka sngi yong ka Environment Day. Ka waroh sñiawbha ïa him chitre smem deiñ thung. Wa em toh ruh thung lai ri sumar ruh. Kat haduh wan haduh poi ka Pastieh Ryngkaw. Ïoh ïoh phi kmen. Itei wa nyngkong toh mot wa buh phi hei thaw wa sdang nyngkong yong i shnong Jowai. Ka dang kyrpad phi waroh. Ha ka 5 tarik u Hynriew 2024 toh ka sngi thung deiñ. Wa i u thung hei thaw i sdang yong shnong Jowai. Wa u thung hei tai thaw wa pynkhreh nei bynta wa pynkhih im biang ïa ka chad Pastieh Ryngkaw. Ka chad Pastieh Ryngkaw toh sdang ka Mukhai, u kut ka ha madan Ryngkaw Pep Pale. I thaw i nguh i dem yong i ki paid ki phlang, ki khon yong ka Niamtre ku em poh ka Raid Jowai. Ha chwa u mih u lai wan shei wan shei thaw. Em i ha lum Mulikso, ha khlieh yong u um Blai. Ka wan i dep ka chnong Pep Pale duk ka bud dien. Nei daw wa em i jingchitom yong i khynnah. I hyn ka por dorbar niam i krehlang ïa ki. Daw pynkyntang ïa ka thaw, daw pynbha ïa ka thaw, ym toh ka daw du kreh, da man chwa ka thaw du wan du pat. Tang wa ym pynchna pynmiat. Sñiawsuk ka bei Seiñ Raij Jowai mar tyrwa ïa ini. Ka EC yong ka Seiñ Raij Jowai da sanction ko ïa ka poisa 18 lak. Wow chna ïa ini ka thaw du wan naduh ki rna ko ku chi chi thaw. Ki em 85 tylli. Kyrpad ïa ki kñi waroh. Da ïa biang no ïa khreh ïa ka chad Pastieh Ryngkaw. Da biang no? Nga kwah u ïa rah kti phi sa plang ngai ka kwah. To waroh ïa ki kñi kwah ïa khreh. Kane u tip chna stieh ha u secretary khro khlut. So wi o bru. Dep te wa nga te pon kam, ym ïoh por u chna. Nga rau chna chwa ïa nga, hi wi ku reject ïa nga. Nga toh bun kam. Nga ka chna stieh ym toh ku suk. Kane em so wi u chna phramer. To u masin ki la to. O rang dep ban ïa chem wi di nong chna.